play para lok ta ngawan ban EP ban be e ka thong kumnu ban pen khat khun tang lai phus ngi bat ka e ka chung mun toy jongi ki nong rep an batai phang gata bat kumnu badai ban le hapok ini ki lai phus ngi bat sa bunang kong ma pekini khun nang khatsang sim ta kini kila persang ban bam jung bam hi bat ka kme ni ta haw persang bam ni kilong kila pengkre galong ga kila pengkre kemet jong ki ban long kumu lebar ma ban ula long kham lebar kan long kham long no namada bam sendet yu jung bam di penhiar di sini ta ki persang ban bam lang wo kme ne lai khat ba kme ru long ga kim dan jung pher su khat ikini ngam long kam kum kidut extra ki ngam long kam lai nga su ai betong glow starter ku rom dei ban bun ban ai ki pe anen dalaki la bam jembam lang bak la stang bam ne ka ai long na pan khana jong ki ge khun sniang long ne kilong ne mut lebar ubiang jong ki lu bahar lebar bun sin kilong no lada ki bam lagi ba ki bam long kham jong bam de ti ki sa penhiar no ki mum long ro ka pen khanam tu te subu menta kumi kan ne te kan ne dangi la pengkhat bat ki khun ya kene keme subu kam kene dangi pengi khat lai phos ngi kene ki eng hane ini benta ni jong iman kambet ne imna mi tu is eng amara habak don hi bat ki khun ki tan du ko ka badan ha keme te dein ta ka dau bas kalami itu is eng met itu ini ka ars ngi ini la persang ban bam ta nang ka ars ngi idon ji sniang ru bakim sha ban gin bam gini ki keme ki be ki te kumlung ile ni sim itu jumbam pe ding bu sini sekun yang pada kai ka thong bangi snai kane following pen kane ka jaga pun khai ki kun sniang kane ka long ba yada ki kun ba la subu ding bu jumbam sekun yang ru kam nom lek ban lek kalong kam nom yo su ban lek ni bam itu jumbam jongki kun sniang te sakawai mo ba habangi pengklat ye kene keme bat ki khun ki di ban song ha ka ju ka sem ba ki ba khai ki ye keme ngi dei ban sei no tu ngin bu sakawai ka sem ki khun ki di ban ne ha ka tu hi ka sem ba gi ba khai ki tingi bu ye ka ye ki khun hani po thi steyo ni da laki la stang ba ban bam tingi ni pumi no khun sniang pa de ngi bu saki room starter pat sakawai pat ka sem ye ki khun sniang te habangi la dangi la pengklat umta ngim dei ban pen ka sem jong ki ni khun sniang ni starter kim dei ban je la ne ban khti ban yo khriat ki la dang tang sio khriat subu akti ka sem ini sniang kin pen her te ka ban dai ka pen her jong ki de pisaj ka sem jong ki ga dei ban khiang ta we bat ru ko ni ki dei ban ai sibun kene pe kene kani la si banai menta kala kit khun kene
ada ai kpa ni la si benai mta baik kemet jongka ka long baik flat baik kam dan jung thut e ka ya ka kini kemut mta ha ka bam ha ga bam mta kemut ka kintiu ki khun ke ba dangwan bat ka met jongka kemet jongka tu already ka dang biang tiki khun sniang jongka ki biang ha long ki growth kom kloi he kai pher ni kan lek tang se kitu ki bai dry fit sapang kitu bai wis ngam yin nang ju ai ngam dan experience than sapang ka ki bai wis ma dai sha ki bai dry fit hi ni la success si gani saya like comment share subscribe peralok basa press ki bell icon nang ba langi yang apa video ki poisa ki